Khublei ïa phi baroh. Phi ïohi kane ka jaka ba itynnad. Bad nga kynmaw ka ban pynkynmaw ïa lade bad ïa phi ruh. Bun ma ngi, ngi pyrkhat haba ngi duwai, U Blei um ju jubab ïa ngi. Don kiba duh jingkyrmen. Ki ong, oh, ngan ym duwai shuh. Katne nga la duwai. Na bynta ki bahaïing jong nga nga la duwai ba kin koit, hynrei hap sei ïa ki hapoh synduk. Don kiwei ngi la duwai man ka sngi ka sam ka nai poi, ngi ong iwei na ka ïing jong ngi ruh ym dei ban ïoh ne klam Covid. Hynrei don ba la ïoh, mynta ngi shong ha quarantine. No? Ngi la pyrkhat U Blei un sngap ïa ka jingduwai jong ngi, hynrei U Blei u khlem sngap. Bun jait jingpyrkhat ka wan sha ngi. Balei? Te nga shu pynkynmaw ïa phi, da phi pule ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong 27, dkhot 48, phin sa ïohsngew ka jingduwai jong u Jisu halor diengphna. Jisu kata ka por u khlem thaw jingduwai thymmai, u la shim jingduwai na ka Salm, ka Salm 22, dkhot ba nyngkong. Phi dei ban pule, bad phin sa kynmaw. U la phai sha U Blei U Kpa. Phi dei ban pule kane, ka Salm baroh 22 baroh kawei phi dei ban pule. Hangtai phin sa ïohi ka jingim jong u Jisu. Te, bad ngi ngin sa, ngin pyrkhat kumno, oh, shisien U Blei un sa jubab. Un phah pyrthat ha ïing jong u Kaiaphas bad Anna ba kin sa ïap. U Pilatus un sa ïoh Covid-19 khatkhyndai. Kine ki sipai ki dieng im kin sa leit bam ïa ki. Bad ha lynti sa don jumai. Ngi pyrkhat, lada U Blei u leh kumne ka mut u la sngap ïa ka jingduwai jong ngi. U Blei jong ngi um dei kum ma ngi. Kynmaw jingrukom pyrkhat jong ngi bad jong u, oh, ka ïapher bak la bak. Te, U Blei u la leh aïu? U pynmihpat ïa u Jisu. Mano ba pyrkhat un sa jubab ha kane ka rukom, ha ka jingduwai jong u khun la jong. Ka Maria ka la tip, namar ka la shong ha ïing, khlem wan phai, khlem mareh lang bad kiwei ki Maria. Kiba mareh dang step, ha jingtep jong u Jisu. Ka la shong ha ïing namar nga ngeit skhem ka la tip, ka la ngeit. Ma ngi, ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban don kum kine ki jait jingngeit. Phi kynmaw ki ri Israel, ka paid Israel, Moses, u la ïalam ïa ki namar U Blei u la ong ïa u, ïalam noh ïa ki. Da ki la poi ka duriaw basaw, peit kum kane ka um ba itynnad, ta ka por um don jingkieng, kane dei barit, tai te kham hem, oh. Jingkieng ruh um don, te shadien ki sipai Egypt, sha khmat ka um, shane ruh um, shatai ruh um, kin leh aïu ka mut ki baroh ki ong U Blei u la pynïap ïa ngi, balei ngi la mih na ïing, hynrei mano ba pyrkhat, U Blei u la ong Moses, pynlong surok hapdeng. La long. U Blei u jubab ka jingduwai jong ngi ha kane ka rukom, ha ka rukom ba ngi kum ki briew ngim lah ban sngewthuh, ngim poi pyrkhat, bad lada ngi peit kum ki briew da ki khmat jong ki briew ngin ym sngewthuh ruh. Te, khamtam ha kane ka por Covid, don ba pyrkhat tharai U Blei u ai choice ïa ngi mo. Phi kwah ban ïap da Covid, ne jumai, ne slap, ne jingduk. Option. Em. Ngi, lyngba kine ki baroh khoit, hapdeng kine ki baroh khoit, na ka daw jong kine ki baroh khoit, baroh ki ba jia hangne, ngin ïohi baroh lyngba ki khmat jong U Blei. Kumba peit U Blei U Kpa. Kumba U Blei U Kpa u la sngap ïa ka jingduwai jong u Jisu, u la jubab hadien lai sngi. Ha ka rukom kaba na kata ka jubab jong u haduh mynta nga ruh nga ïeng skhem ha ka jingngeit Katholik ma phi ruh. Phi ngeit skhem ha u Jisu bad ka ktien jong u. Te ngin kyrpad ïa U Blei ha kane ka por jong ka jingeh, jingjynjar, jingduk, jingsngewsih, jingeh ba har rukom. Ha? U Blei. Ban ïa ngin shaniah beit, un sngap beit ka jingduwai jong ngi. Kato ka dei shisha. Kumno, hangno, ha kano ka rukom ngim tip. Te ngin shah ïa u psit ban pynshoh ïa ngi ban duh jingkyrmen ne ban ïehnoh ka jingduwai, never. But ngin kyrpad ïa U Blei ban ai ïa ngi ka jingshemphang, bad ki khmat jong ngi kin plie bad ngin sa sdang ban ïohi ki baroh ka jingjia ryngkat bad lyngba ki khmat jong U Blei. Kane kan sa wanrah jingïapher ha ka jingim jong ngi bad jong ki bahaïing jong ngi. Ai ba U Blei uba sumar sukher ïa ngi, bym ju ïehnoh ïa ngi, uba ai ïa ngi ka jingkyrkhu bakhraw, un kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ka kyrteng Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid.